KHDC kelapan benar bahkan penmino ya ke notification ban bo no da uput ne siling ha ka bedai bagajing tiat jaka ha ka tem rat marwet bat ka ram sha asyu ya ki bamde ki khasi jantia bat garo ban tiat jaka ha ka nigathan kemudian ha ka jaka khaput bak jela asam bapnya cing sia mulong ba an bo no ya uput baki breu ken la ban tiat ki jaka ha po karat tem marwet nan ni gino ki beliau jaka ki bedai try de ki khasi ki buku ban bo ki homestay ki namla ban bo palat ek ar akar bat namla ban bo ki karkhana ki palat ya ka saw akar ki resort ni ka hotel ki namla ban palat ka saw akar na ka benta ka dong dong jingrap ki jor ni ki so ni ki wei kam dei ban palat ki spo akar ki nu ki jaka bantai ki school kam dei ban palat ka pra akar ka jingshna ki college kam dei ban tam ka spo akar ka jingshna ki school ba kam dei ban tam ka khatsan akar bat ka vocational institute kam dei ban tam ka san akar na ga benta ban ri do ka kam dei ban tam ya kalai akar ka jingri ki snyang siara bat ki wei kam dei ban palat ka lai akar ka jingrap ki jingthong ki bahap apo ka cash crop kam dei ban palat ka khat ar akar ka bai hospital nursing home ne wellness center kam dei ban palat ka san akar ki sports academy stadium bat sports complex kam dei ban tam ka san akar ki jaka puleniam kem dei ban palat ka san akar naga benta kinu ki jingtai ha ka khai pateng kem dei ban palat ka san akar the executive committee kala shem ka rai ban permi ka notification ba an am sha sho ino ki bam dei ki try reulum ka jela bani othiat jaka ha rat them marwet bala thauri ka committee ban sor jamin ka wei pu ka jaka kaput ban wat benia ya ka jinglong try ya ka jaka laki di khasi jantia bat garo bat nang ne shakamat ka council kanam sha sho da lele ru ki wei pat ki jat ben riau ban thiat jaka Bahkan don no kata ka siling lene uput bakat no kibriu kijungi kinla ban thiat jaka hang thipo right them right marwet lane kinu kibala yo jaka kita kitrai kibade ki khasi kani ka siling kamut kande yeki khasi ki jongi kiba don jaka menta hang thi bat kiba thumu ban thiet jaka biang hang thi te bat nakaliang ka isiru ngila shim ya karai menta ka si kan mi ka notification ba annam sha shu yano ki reulum ki bamde ki indigenous tribal jong ka jela Meghalaya kabumut ki bamde ki khasi ki jaintia ki garo bakin yo thiet jaka hang thia po than them right marwet hapo ka hima melim kabumut lada day kinu ki rulum na ki wei pat ki jela kinam yo thiet jaka shu hang thi ha them right marwet kata kala shai na rum tasngi but nang ni shakmat ru what ikip thi ki bala don hang thi ngila bu ikawei ka committee ngila form ikawei ka committee kabakani ka committee kan le ban sol jamin lane ban le ban jurip ya kawei bakawei ka jaka hang thi po khaput Meghalaya Assam ya kaban wat benya ya ka jinglong try jong kipriyo hakti ka jaka lada ka long name ka jinglong try khasi lane yakini tribe indigenous tribal jong Meghalaya jentia lane yo kadai ka jing yo kadai ka jaka belalong try de kiwe pat ki jai benrio jong kiwe pat ki jela ya kata dalele ru nginam sha nang ni shkmat habai dei ka kam shathi kalong very serious mo kalong kya bhat but kibala pun bha ji ujor shangi om tang ya kata ka banyo jaka lane but ni pet what ya ka registration jaka kini kitai teng kabangiyo khubor la shu outdoor palat bapli ki try jaka sti badan jaka khanjat ru la outdoor palat ban pen scam ki jaka te nakaliang ring la yo eka jing ujor kata but shen ngin sa shim ya karai ngin le kumno yo news imrai them marwet bal ada de benweng ngin hab benweng ngin bu ngin pet la de nakaliang council te khnang ba ngin yo ban pen bet anti ba yaki jaka shitish po khapur